Katkum ka khubor ba la mih ha kine ki sngi kiba mynta, hadien ka jingjia hapoh Lapangap ïa ki nongrep kba kiba pli kiba la mad shibun ki jingduhnong bad ka jingeh kaba khraw. Kawei na ka jingthoh ha kaba uwei u briew u la post hapoh social media, kane kawei ka kyntien kaba la saphriang bha ha kine ki sngi da kaba ong ruh, kynthoh u Bah Ardent ba ka dei ka jingkheiñ sting jong ka sorkar u Conrad MDA 2 ba ki paidbah ka shnong Lapangap kim ïoh wat tang ban ot ïa la u kba uba ki la trei shitom baroh shi snem, bad u Bah Ardent u la ong ruh ai lad ïa ka VPP ban synshar ha u snem 2028, bad u Bah Ardent un sa pyni da ka kam. Dei ka jingkren u CM u Bah Conrad lane dei ka jingkren u Bah Ardent? Biang nongrim ka NPP lane biang nongrim ka VPP, la ong une u briew. Halor kane ka jingkren bad ka jingpost jong une u briew ïa kane ka jingthoh jong u Bah Ardent, ki la mih shibun ki kyrwoh khubor ha kaba la pynrem jur ïa u Bah Ardent ba u dei u Bah Ardent uba heh tang kane hapoh social media, katba ki kam um leh haei haei ruh. Kine ki jingbeiñ bad ki jingkren beiñ ïa u Bah Ardent ki mih hadien ba u la leh ïa kiei kiei kiba ki paidbah ki sngewtynnat bad don pat na pdeng jong ki, jong kita ki briew kiba shun bad isih ïa u Bah Ardent bad kiba isih ïa ka party VPP, ki la kren beiñ ïa u Bah Ardent ha ka rukom kaba isaid met bad ha ka rukom kaba ym shym la shah ban pdiang da ki paidbah. Kane ka jingthoh bad ka jingkren beiñ ïa u Bah Ardent bad khamtam ïa ka seng VPP hi ka mih hadien ka jingjia hapoh Lapangap ïa ki nongrep kba, bad kine ki dei ki kyntien ba la kren bad comment da ki riew paidbah. Don na pdeng ki paidbah kiba la ïaroh ïa u Bah Ardent bad ïa ka seng VPP, bad don ruh na pdeng ki paidbah kiba isih ïa u Bah Ardent bad ïa ka seng VPP, ki la ïaroh ïa u Conrad bad kumjuh ïa ka NPP halor kane ka jingjia hapoh Lapangap. To ngin ïa peit ïa kine ki kyntien ba la kren da ki riew paidbah. U Bah Ardent u khlem trei ei ei ruh em ha ka constituency naduh ba la dep election, te mutdur kat ka kam Chief Minister te u la jah dur syndon wat na Ri Khasi ruh. Map phi ban ïa u heh tieng am te dang lah hi uba jem kum u Conrad. Ban synshar ma phi ha u snem 2028 te Bah Ardent, khlem pep na ki nongbylla sngi bad nongsajaiñ nong ruh phin sa dawa ban siew khajna. Haba kumta dang lah hi ban synshar ka NPP hapoh ka jingïalam u CM ba mynta u Sir Conrad Sangma. Da pyrkhat sani bha shuwa ban comment kane ka ktah ïa ka ïap ka im jong kito ki nongrep, mutdur lada la dep thung la sumar, mut ban kheit ban bam, ym ïoh yn leh kumno. Balei te mo phi sngew phylla bad heh ïew? Ka Meghalaya ka kha na Assam bad ka sorkar mynshuwa da ki 60 snem tam kam lah. Mynta phi ai u Conrad 7 snem phi mut ba un lah. Ai ïa u khun ba 7 snem ban puh lyngkha te mo. Ta sa ïakren. Conrad Sangma is the best CM ever. Ïoh synshar Bah Ardent te la die syndon ïa ki khappud baroh. Lada dei leader da kiwei te lah hi ban ïoh seat biang ka VPP, hynrei ban long nongïalam Bah Ardent te tang saw ngut ruh ym lah sngewthuh jingmut. U minister aïu kum une u Conrad u bym don jingbahkhlieh ïa la ki briew ka jylla lajong. Next VPP. Keiñ noh une u Myrsiang Lei uba shalak bad uba pynah thylliej ki kam pynbiej briew suda kine. Ha kaba khatduh un long kum u nongput tang muri, un ïalam lut sha thliew ïa kiba shongshit ïa ka sur prah jong u, husiar katba ka um kam pat lang. Vote for NPP in 2028, long live NPP. Haba la synshar hi da u bym dei u Khasi, kumne hi um shim khia bha te ïa ka jaitbynriew jong ngi. U Bah Ardent te u kut tang ha social media kum ha ka hylla beit kumne, por election te hylla surok, na dep election pat u hylla social media, tang kata hi kut ka 5 snem, poi re shaei shaei ruh. Te paralok, halor kane ka jingkren jong kine ki briew kiba pyrshah ïa u Prah bad kiba kren beiñ bad isih ïa u Bah Ardent, bun na pdeng jong nga bad jong phi ki paidbah ngim sngewtynnat ïa kane. Haba u briew u la pyrshang katba lah ban leh bha na la ka jong ka constituency bad kumjuh shabar ka constituency ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei hapdeng ka jingshngaiñ bad kumjuh ban wanrah ïa ka jingbha ha baroh hi ka constituency. Hynrei ki dang don kum kine ki mynsiem jong kine ki briew khlem jingsngewlehraiñ ban kren beiñ ïa u Bah Ardent. Halor jong kine ki jingkren bad ki jingleh jong kine ki briew ban kren beiñ ïa une u President jong ka seng VPP, ka la pynsat haduh katta katta bad ka la pynbitar ruh ïa katto katne ïa ki nongkyrshan jong u Bah Ardent bad ki nongkyrshan jong ka party VPP hi baroh kawei. Don kiba la kynthah kylla ïa kine ki briew kiba la kren beiñ ïa u Bah Ardent. Te paralok, phi don aïu ban ong bad ban kren halor kane ka jingleh jong kine ki briew? Khublei shibun.